Stop Manipur genocide! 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 The ongoing violence in Manipur is the worst pogrom in the 9 years of the Modi regime's rule of India. It is also the worst anti-Christian massacre to take place in the modern history of the Republic of India. Hakmat ki office trekam berper-per jaka sarkar pedang jaka ri Amerika penlang jingyalang une ubreu yau balatip kerteng kumuta upita Federage hakabai dai berka jingjia hapo ka jela Manipur. Ki office trekam kumbakato kat ne ki bapau nam hakaba une ubreu la pelang ya ka jingyalang ki kintup ya ka White House hakaba u presiden jaka ri Amerika usyang ka US Capitol Building hakaba ki jingya taini hapo ka yeng darbat thawan jaka ri Amerika kadan batkum juru ka Supreme Court jangkari Amerika rukadan. Kini barok i office trekam bapau nam jaka sarkar pedang jangkari Amerika batkum juru ka jaka hakabau neu berulah pelong ya katika jingyalang kadai hapo katika district congressman Rokhana. Kumta ke ka ba une ubre ulah keren hakabai dai baka jingjia hapo ka jela Manipur ka sarkar Amerika kala syashkor kala ngabha hakabai dai baka jingjia hapo ka jela Manipur. Ne ubreu ya ubala tip kerteng kumuta upita Federage ubadai unang Amerika ba ubadai ubreu ubat traiman sobha hakabaidai ban pe ya kalong kaman ki breu bat kumjuru ki niam ki rukam hakilan Southeast Asia jongi hang ne poperthai hakabakane kari India jongi rukadan. Ne ubreu ulah kran halor ka jinglong jingman jokari India hakane ka joka bamenta ulaong baka jinglong jingman jokari India hakane ka joka bamenta kala long ka ba sirkai bah do kata ta hak ba khamtam ba kane kari India menta kala dai ka seng ka bla sinshar da ka seng RSS BJP mula angru ba kari India kadu ba Modi ula shimti ya ka sarkar jokari India kari India kamdan chu ka jing syong suk syong san bat khamtam lai lai hak bai dai ba ka jinglong lai lu jeng kiniam hak ba ki berki man banjir la ne bandan hakano kanu kaniam ne ubreu rula ang ba Modi mentau las daman peni ya ka jinglong ka ba shisha ka jong u hakabana doki por ki ba menshua ulang ubre ubada kumwei ne ubre ulah keren ker pangru hakabai dai berka jinglong ka jingem jaki kristan hapo kari India ulaang bakari India kadai kari hakabaki kristan kemio ban em lai lut bat bunsin ki jusha pensi tambat haki breu jaka seng RSS BJP ulaang baka jingjia ka bashar kai hakabai dai baka jingsha la jaki kristan kala ji haus nam arajar pra hapo ka jella Odisha hakabaki kintai ki senrang ki beri ki kristan kila sya penya lingkho ya khmat ki paiba bat kumjur ki pulit ki bapai kaya ka jingla jaki Hindu persyaya ki kristan hapo Odisha hadin ka tu ka jingjia hapo ka jella Odisha menta khatsan snam ka jingjia ka jingsha la ben jaki kristan ka jingsha penstam jaki kristan kala jia biang hapo kari India hakabalale da ka sarkar BJP bat kata ka jingjia ka lang baha ka baki arut ki thai kuki kila sha penloi lingkhoi bat sha penya klam ranya po surak bat sha ya lamru sha po pen thak ba bat sha le bejat kane ka jingle jaki riu shit niam Hindu ki meite ye kuki kala pen bitar klem ya ki ri ba phero pher hak kelang sodong chaka partai ki badai ki kristan Uneu berulai thuru ba am tang ini ki jingjia ki ba rapa ki ba serkai ha ka baka jingsha la ben ki kristan kala jia henry bonru ki jingsha la ben ki jingsha penjulor ki jingsha penstam ye kristan ki baria ki la jia bet nakipor sakipor hapo kari India bad une ubre hashabon pen korru ya ketika jingkran chung hapo ketika jingyalang ulaang ba uyang scam ungai scam baka an cakari Amerika kan lay nak benta ketika jingjia hapo ka jela Manipur ulaang ru lada ka jing syang suk syang san kam dan hapo ketika jela Manipur kum tama uru unum syang thai hakabai dai ban yalap sapang ka jingjia hapo ka jela Manipur haki benta ba pher cakari Amerika